Kini kedai ke season 2, ciong ke story ukun temen sim ke kami ke benta ke ba prapo. Ha kini ke kenti ke ba menta ke lahusiar. Bat ke labu skateri da ke kentai. Kam nuot syu ban bu da kiwei pat ki shenrang. Kam kwa syu ban ngat biang hakum kata ke cingcia ke la keren ye ke phone. Hello, kata ke skateri ke ba thmai ke la ong. Boss, ni la syam ye u. Ha kata ke por ke kuen ke la keli. Syai, to ngan sawan syatu. Hadien ba ke labu ye ke phone. Kakuen kelas sau kerang da ke cingdam. Nomor ba uta ubriu udai ubalariam dawai ya ka. Kakuen kelanya ya ke kali sya kata kacaka badan ya ke yeng ca. Ni ke yeng bomdan syu basyong briu. Uskatri ubaladep syak syok. Barok syikat tu hakisni ke baladep ulasa marway ha ke hotel ke batat dor. Henrei lawan de kiken huon cong ki briu. Ha ke ba syam la itu badai mano. Ula itu ya uwei ni kita ki briu. Bat usngotu badai ki briu cong kakuen mila. Uta uskatri barem ula dap da kecing syap tiang tang ba ula kemi lenti ba kani kapor kan sapoi ula dap ru ban buri ia kata ke video ha ka ba un sapen priang lada udang vroom kecing sawa cong ke encin layok sngo ba ka kali kalapoi ha kata kajaka haba la sange kecing khang lapli bat ka kuen kalami na kata ka kali uskatri ha kata kapor ula shri namar ba ula syap tiang menta kasngi kemud un sakut bej pat un sa syak syok ha kakuen mila kalayat bej syabadan uta ubriu bat kala thap na kedur khamat chong uskatri ha kata kapor kedur chong kala saw kerang hendrai uklem perta lani hella usupet yaka syok yanga hadu bandayap lada pinut kakuen kala thap yang yu sa sisien nambar bakla sngau shrai palat kada kwa shisha ban penyap yu kumnu unut ban le yaka kumtu lada omdei badan utu ubriu ba plaj em yaka ha katu kamit kemud kala sya pen klemran bat syak penjot hau ni ubriu hatu kelabiang to ngan ong ye pi ngalade benring video ya kedur kmat chong pi bat ru ngan sethat bat pen priang ya ke video ladang adang uta uskatri ulan nang mon bakam syamnut ban syok yu hadien bakalatep ba ulade ban record video ya ka hendreka kuen klara akti bat kla thap biang yu uskatri ulami snam da ke shentur bat ula pej da ke cingdam ya ka kuen ula berngam ai yang asan $1 million bat pelaj yang lem kumta ngan sesen bat pen priang ke video chong pi sya barok ki brio ki ba pi thu bat kin yo i ya kalong ren yang chong pi ka kuen kala pej yu kala syu kan mau mulum mala ba ula deb ben ring video ya ka syep tieng yo ba un pen sapriang shisha kala pen chai ya ladi bat kala ong shim ya ka fun chong uskatri ula keren pen shrai hatu pi perkhat bangadon ya ka fun bat nga ka kuen kala pej bat kala kreat beniat hatu phimdan i ka phun bat phi to ngin klet shwai kata ngan kali na phi u ei shisha ubriu ubala pelaj yanga ha katu kasngi phi ong kumno ka kuen mila ka shupej ya uta uskatri ubarem kadur khmat chu kala saw bat kala at na ka chingsha thap hatu phi kwa shisha bantep ngati kna ba phi la sho ching ye u uskatri ular khe arsap usngo kendet shisha ban yo sngo baka kali na ya kani ka chingkali namar ba ulaya tre islam baha bat ka kuen ti ula tiblot i jinglong chongka utep baka kuen kadang long marway bat usngau tikna ba menta kala don kam ya uta ubriu uban sendran yaka uban long kum ukurim lani uba i chongka namar ba ro ki ken thei ki sho ching i bat la u hero chongki haba uperkhat chphang kata ula sngo samki kan le kumno tep lada ka shem ba uta ubriu uba ka wat udai shisha uba ka isi hadu kata kumno kan le henrei unam yathu da ka basuk lada ka kuen ka kwa bantep ka hab ban pelaj yu harangkat ka pisa slap ka kuen klara akti bat kla thap yang yu sa hisien ki khmat ki ba bhabriu chongka ki long pat ki badam kala ong phidei ban yathu hok yanga uskatri ular khi teng kata ka por namar ba kata ka ching perkhan bat ka ching ching khen chung kalong shisha ka badai ka kuen menta kam sngula apshu panwat ya uta ubriu ubala pelaj yaka hatu kala sho ching i chisha ya uni ubriu uta uskatri ulaong ladangam yathu ya phi phinam tep lanu ru te ka baha phin sngap ya ka jing dawa chonga ngakwa ba phin yanga $1 million ba transfer shaka account chonga ngan sa yathu ya phi hadin bala deblot kini kikam lem kumta barok ki chingtep kin yap rangkat bat nga hangni ka kuen kala pej yu phidei ban yathu hok nang ta kala hukum
transfer $1 million syaka account jong u hoi kata ka secretary ka bathmai kelap pen kloi pan but ya ki jing patai jong ka tang shipang kata ka secretary ka bathmai kelap pen i u ba jing transfer ladap kam haba ula yo i ya kani uta secretary ubarem uladap da jing kemen bat ulaphu samki ka kwin kelap pen lut hadu $1 million tang banwat yu di ubriu kemud kadakwa shisha banwat jing tip bo udai uai ong menta ka kwin kalakwa palat bantip namar ba kam nang yo thia shu hakapor men mit lam ni kam nang trei shu yaki kam hakapor men sngi kata ka briu ka batrei haka hotel kalai thu haka pa uta ubriu ulang ubahan sam bat ubadang khna namar kata kadaw ka kwin kada long nervous shisha kala pho sniu ru shphang chung u haka miet ka baladam bat kala sho ching ye u rei ka klam yu i pat yakadur khmat chung u pelat yanga utau sekretari ubarim ulaang ka kwin kala pej yu bat kala hukum pelat no yu kata ka sekretari ka bathmai kala ka ngu bat kala laj yu utau telai habala pelat ulayang chaj ban penbej ya kamet ka phat namar ba usngau tersan ban shushong sa haju kini kalong shisha ka babas ujak tikna ulale ya ka kam ka badai hakaba ula pelat em ya ka kwin bat ma upan ulala ban kamai $1 million tangkum tu pat udang don ru ya ka video jongka to ngan ye thu ye phi tang ba phi dei ban chubab neng kong ya ka chingkali jonga uskatri ulapej ya ka kwin usngau sa nut bakat kani ka kan thei ka ba bhabriu kam dei ka jong u ong menta hatu phi ngau kumnu ha ka to ka mit slap ka kwin kala thap ye u kala ong hatu phi kwa ban yap uta uskatri barem ulatap dakikti ya ka ngap jong u bat ula ong kamut ha ka to ka mit phim tibriu shu haha to namar bangla shim ya kapisa jong phi ngan yu thu ya phi uni ubriu udai ka kwin ha ka por kam dom shu kalong nervous bat ka kende ba menta kan satip shisha ba uta ubriu bala pelaj em ya ka udai ka switi ka badan hapo kali kala de ban join ya kata ka part time group ha social media ha ka phone la slam bha nadu ka por ba ka klem pat sedang ya ka company kala shu e kum tu la bun snam ka klem yo shu banbu ya ki jingtep nak benta ki jingpenan kam ki babha hang ta ha group ki dan shibun ki advertisement ki baterwa ya shibun chat ki jingtrei part time hanrei kalawat ya ki jingtrei hakaba kala ban yo rius pa achar dollar ha ka shibnai knang bakan la ban yo ban pen phai ka pisa chong bola kala prakhat la slam bha bat kala rai ban trei ya ka kam harial estate lada ka commission kalong ka bahe kan sala ban yo shibun ha ka pisa ha ka shisngi hanrei kam long kum ba ka perkhan kala penlut por shibun pha ha ka ta ka step ban wat ye ki jingtep ha ka bai dei ber ka kam ka bai ha bat ka ki don shibun ki kam ki bai ha harangkat ber ka ta ka kerdan puli ka ba ka don bat ka chingla chungka kala ban apply de ka basuk ye ki kam ha ka ba ka jingsiu ha ka shibanai ka long arpho hajar hadu laipho hajar dollar hanrei ka switi kam sungut ban trei kini kam namar ba kam la ban kamai shibun ka pisa bakan la ban bin phai yo bola tang hapo ka shibanai namar ka takadaw ka haban plan bha kan sasdang ya ka jingtrei ha ka real estate knang bakan la ban kamai pisa shibun kala kontak ya manager bat kala yo ya ka jingtrei hangta namar ba kala de ban don teng ya ki experience kala ban sedang no hi ha ka ta ka shiteng sngi bat ka jingtrei kan kut ha ka por san bachi chan mit bat hadian kata pat kan sayo ban thiet ye ki jing don kam ban pen kre bam na ka benta chung jak kala pen kloi ban bam ye kata ka jing bam ka baran hakti chongka namar ba kam don shibun ka pisa bat ka don kam ban pelang shwa kumta kala pen kloi bat hiar na ka kali bat kala phong da kata ka uniform tang hadian arpho minute kelas dang ban trei kala jutrei teng yakum ki ki kam ha ka por bakadang don ha college ha kata ka por kala kan mau shai bha bakala ban kamai hadu nyau pho hajar ha ka shibanai ka kermen bakala ban kamai shibun bha ka pisa ha uni ubnai leng ba kata kan sala ban pen phai ya obola ya ka pisa chungu tang ha po shibanai ka switi ka don ya ka jinget ka baskem bakata ka building ka bathmai kan sala ban di kham kloi namar ba ka don ha padeng chong ka nong ba lada kala ban di ka tu ka ditali tang ha uta ubnai kan sayo shibun bha ka commission leng ba kata ka switi kala kut chingmon bat kelas dang pan batai yagi customer ki barang shupoi kala riam da uniform tang ba kalong internet bha kani kala kring
ya kita kibriu kibapej kibadan hakata kajaka Shibun kita kiken thei kibatrai kum ka switi kila stang banilap khana lorni shapang chongka ka switi char ka sngodom habaki yo sngo ya ka jing kren chongki hanrei kumnu kan le kalayeng khamsha kendong hakapaduna kibayo iyaka kelas stang ban pej benia ya kita ki property documents lani ki kod dulir khnang bakan la ban advertise khambha shaki customer hadin kangej baka ching treshitom chongka kan sapen kiu bat kan sayok khej ya uso ubathiang hakata kapor ubriu ubasngaj ulawan rung ki khmat chung ki pej ya ka switi da ka chingmot ka basniu uwan hangta ban thiet yeng rei udon pat ya ka chingthu ka basniu haba uyo i ya ka ni ka kan thei ka ba bhabriu haba uyo i ya ka ulawan ya chichan ka switi kita pat ki we ki nong trei kila sedang ban bishni ka switi kala sange shwa ya ka takakam bat kala ong da ka chingphu samki sa hatu phimut ban thiet yeng hoj ngamut ban thiet sungu bahaban pan i bat ban batai yanga uta ubriu la pej ye ka switi da ka chingthmu ka basniu ha ka ching prakhat chang u namar bakalong ka bahabriu ka switi kumta hi kala stang ban batai shaphang ki yeng kala deb ban tip ha shaphang ka chinglong chong ka chaka bat ya ka dor hadien bakala deb ban puli hanrei uta ubriu ulapan kloi ban thut yaka ula deb dan chingmut lupa ya ka chaka ban thiet ula ong hoj kadai ka ba phi ong bat ngaran chingmot ru ban thiet yaka tangba phidai ban yathu yanga katnu tali na kini bangadai ban thiet kanu tali phikwa ban thiet ka switi kala sngo lengo namarba ka khlem pat deblot ban batai hanrei kansan uta ubriu ulahla bat baro kibriu ki baran hakata ka sales department kilaya pej kita kiwe pat ki kenthei ki batrei hangta kilaya pej namar ki kwa ban tep hatu ka chinya kren ka khlem ya hap iman balai ka switi ka ak hok kumni ka switi kelas ngolengo hakani ka por manager ulawan da ka chingbom kemen ula sha ka switi ban trei part time hangta namar ka chingi tenat bat ching bahabriu chongka ukermen ba ka switi kala bandi shibun ki yang kisam namar ka ching bahabriu chongka bat menta pat kelong da khongpong manager hakani ka por usngau chow men sim bat usngau si namar chong ka switi sa ngadai manager chong ka sales department hatu dan ai kabang ala ban yarap yepi manager ulakren dak badan akor utep ba uni ubriu ulang baru spa baru ubadan ya ka company lejong umla ban pen skosi yu uta ubriu lapan at bad ula pejdam ja ayu yepi balai pi a ching trei part time yakum kini ki briu ki bamler ngati kena phim kwa shu ye kini ka kam omdei sngo bahaban chai ngan ong yaka ban pan map na phi menta manager ula phu samki ya uta ubriu bat ula pejdam ya ka switi pan map na boss da kamen sim ka basmukhia kalaweng ya ubach dani uchingdeng kum kanong trei chong ka company na ka uniform chongka bat klapen bana da karai ka bas cam manager na du menta ka sngi ngam trei shu hangni nang ta kala phai bat kala len ban ong ya ka bandi ka long ren yeng tang na ka banta ban la di ki yeng bat ban yaj bha ka business kata kam la ban long kanom le kumta dai le ru ban shet kala yu jak san tli ki yeng hoj kalong shisha ka ching pen choi tang ba kita kim pat biang na ka banta chongka ba kan di ya kalong ren yeng lani ban le ya kata ka kam sang manager la shu ban kon ye ka ching dom chong u bat ulah la ya ka balai phidang le man le haba phiwan hangni phiong ba phila don ye ka experience hatu pi khot ye kum kani ka ching trei chong phi ka experience na klem le man le ka switi kala karnga ka sales department ayu ka bakum kani ka bom ler kumno phithung kam ye kum kani ka briu ngasngau tikina pa phila than bat ngia ban long kum manager omdei uta ubriu ulasngau khru chu ukwa yo manager ba un pen bori ka switi ban pan map na u hanrei man tapat kala rai ban i no ye ka kam bat banom trei shu hangta don lat shu bat penja ya ka chingdom chong u manager tip shu ban le kumno la long nervous uni ubriu long obaruspa tikna i thu yo boss chong u kalong ka basuk lada ukol yo boss chong u ban be kam no yo manager bat pen kloi na khti chongka ban pen sange khnang ba kanom yo lat ban phet ula ong sweetie phi ong ba phi e no ya ka kam kumtu klem da prakhat ya ka e ka ban sachia phi prakhat phi le ayu yakni ka story in beteng biang hak sineng kong ai ka chingkersyan ka bapura
ตากบไลด์แชร์บัดคอมเมนต์สัทยาสุกปรลอกบรอมินไซเชียมปัดฮักเบนตากบัดทมายคุบเลชิบุน